This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kari te brio te blay, kadai ka bakari khasi ka yok pedang ya kanam, berkum juru, kadai kari ka ba iej, ubarim, ubaja, kari ka Jingshah rang, kari ka akor. Ka kendai terik ujeliau arajar pesan, kadai ka sengi ka bala pensisha, syaki babon balang, hasat lak perthai, pakania kadai kari ka bala penkentang dau blay, namar kadai kari jong ki baklan, haka jinget. Hapdeng ki Jingshah Kynthoh ki balai po jaj, ki baklem dan nongrim. Ki paj ba kari khasi ki klem ki bitar henrei ki pen pau pat ya kadak sngusen a bat le isen a pada ba khmi ya ki comments hakani ka sngi lala ru ban yu i baki da don ki brio ki ban ong bau play ulas ngap ya ki jingdwai jongi kani ka de ka khubor halor raja raghuvanshi ka sonam raghuvanshi bat kani kan yai ne ru kum ka jingethu khana haka history ka jela khamtam e bat ki nong sora Uraja ba sonam kidi ki syukurim ki benang syudap ban yatho khatwai truk jemang arajar pesan baraka jingkwa ka kurim ulok pedang da ka bajet ba ka Meghalaya kan dei ka jaka ka ban pen kemen bat ka ban pen khlan ye ka jinge dei jongki ling ba ka ta ka honeymoon namar ba ka jingshong kurim ka jongki ka dei ling ba ka jinge pen bej hayeng asam de ka arpuai truk jemang bakini ki syukurim ki lapoi hakani ka jela baraka arpu ar truk jemang ki la hiar sesora nakmenta ban lech chanong riat ka jaka jengok kai perthai ka bla pau ha ka perthai tangba ka jingye uraja ka kutno ha ka Jingshah shet syukur ha ka sonam namar tang ha ka arplai ter jumang arjar pesan labna bakila ja rengai bat ki bahayeng kim yo syu bani kren ka bla pelong pat ka ri khasi Kynthoh nadu ki pulet ka SDRF ki SRT MFS ban wad ki hadu ban hap wan ai jing kersang lang nadu ki nong song snong ki kunhon ba per ki bajumlien ban kiutiep bat kiulom Rei hadian ke jingwat ke bela beteng kumasitayo tam. Haka ar tarik ujeliau arjar pesan. Lalak pentam ya ke medyap jang raja nariat arliang hajan ke ksaj wei saudong. Lingba ke jing kedau linti na ke drone ke bela penher ban wat yakini ki syujur. Bat ke jing beteng ban wat iki sabut makumjo ya ke sonam ke beteng hadu ban hap ban pan sai ke jing rap na ke NDRF ban wat lang ya ke sonam. Haka sengi ke bela yok tam ya ke medyap raja. Kipulet kila suba pakadai ke kamsyak penyap bat kelanang pensisha syusyu hadian cisngi jong ke jingyo bantam ya kawaj nagariat ke bakila tam ya ke medyap haringkat kiwi pat kitiar Hapdeng kini jing tresh tom ki kunhon paper ke Kynthoh ya ke tenat pulet kelami ke jing Kynnoh ke Jingshah Kynthoh na ki bahayeng hasam jong raja ki Kynthoh ya vipen raghuvanshi uhenmen raja kumjo ikilat pathai kibla syupen he pat Kynthoh bria klem detep ikatan rai kabakila ong bakade ke kamsyak luti kabla le deki trai snong amara ka met ki syujur ki dan ki jingdeng share kumjo ki mobile phone ki barem dor pat haswa kate ke jingmi ke jing Kynnoh kila donru ban ainam ye kini khasi kum ka crime prone hills wadhaba kala don kani ke jing Kynnoh kini ki kinhon klem da pen i ye ke jing bitar ki beteng ban wat ka sonam hadu ka pratrik ujeliau syaki jaka per kadba ka jingwat ka sonam kadang beteng ki pulet ke East Castle support ke jingalam uba Vivek CM kom USP bat ka kinhon SIT ke bela thau kerpang ban toket ki beteng ye ke jing toket ban lab ki jing Shah na ka benta ban yo kem ki bria ki bedan kti ban penyap yau raja klem dami sho shakhmat ke perthai ki pulet ke Meghalaya ki bela yo ye ke jing kershan ki pulet ke Madhya Pradesh kumjo ke Uttar Pradesh kilanang yo aksai ki bria ki bedan kti ke ni kam hadu ke bakin yo kem shwa ye laingut ki bria ki Kynthoh Yau Akash Rajput bakila kem na Lalitpur Uttar Pradesh batsayau Vishal Chauhan na Indore kibadai kisnar penyap brio bat kabal kila beteng ban kempat yau Raj Kushwaha usamla ka sonam kata ka pratrik ujeliau kabala pelong sendan ye ka sonam pat ban hap ban pen pau durno syak perthai da kalenti kum ka jingpan jingirap na hunmen Govan Raghuvanshi da ka ba phone link ba ka mobile jong wei try ka Kashi daba kabadan Hagasipur district Uttar Pradesh kabau ni hunmen pat usafon cheki pulet kiba sawan shimti yaka barkani ka jingle ka sonam kala pau pakade kum ka jingpendam no haka an tongin phai pat ayu vupen ulaong hadien ka Jingshah kem ka sonam kabala Shah Kynnoh bandon kti penyap yo raja ningkong loong hadien ka jingyo sngowi ka kerteng uraj uvipen raghuvanshi ubala Kynthoh bonsien ni kipulet bat ka sarkar Meghalaya namar bakim shimla le ai ulong
kabangan shim ya ga jingkran jong u ngangej menta bak sarkar Meghalaya kam shim la thok kikran ya ga Jingshah तो इसमें सोनम कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हो सकती है, ये हमारा मानना है, क्योंकि राज कुशवाहा जो है इन्हीं की एम्प्लॉयर है एक तरफ से इसके लिए। देखिए इसमें भी जो नया खुलासा हुआ है राज कुशवाहा का, राज कुशवाहा इसमें कभी इन्वॉल्व है कभी, तो राज कुशवाहा तो इनका एम्प्लॉयर था, कभी राज कुशवाहा इसमें इन्वॉल्व है कभी, तो इसमें हो सकता है सोनम इसमें इन्वॉल्व हो सकती है। किसका एम्प्लॉय था? राज कुशवाहा जो है अपने सोनम डॉक्यूमेंट्री जो है उनकी ऑफिस में जो है, इनके ऑफिस में एम्प्लॉयर है, इसलिए। ये कैसे आप पहचानते थे पहले से उसको? मैंने ये बातचीत से करी है, कैसे मैंने बातचीत नहीं करी, गोविंद और सोनम जो है ये फ़ोन पर बातचीत करते रहते थे, क्योंकि इनको एम्प्लॉयर है, जब कोई भी एम्प्लॉयर जो है फ़ोन लगाएगा कभी तो बातचीत करते रहता ही है। देखिए इसमें अब जो नाम आ रहे हैं उस नाम में से मैं राज कुशवाहा जो है इसका नाम तो सुना मैंने है, जो कि पहले नाम नहीं सुना था मैंने, तो मैं पहले मेघालय सरकार को जो है इसमें गलत ठहरा रहा था मैं। बाकी अब जो इसमें नाम आ गए हैं तो नाम आने के बाद में मुझे लग सकता है, मुझे यकीन हो गया है, तो इसमें मेघालय सरकार जो है इसमें झूठ नहीं बोल रही है, जो कि मैं पहले उनको बोल रहा था मेघालय सरकार झूठ बोल रही है, अब वो मुझे लग रहा है मेघालय सरकार इसमें झूठ नहीं बोल रही है, सच बोल रही है। Henry nakaliang kilat pathai kubor ki banari thor pat hadu menta kim shim lakran e ne ban penshai bat ka e ka bakila Kynnoh persha ka jala ka sarkar jala ki pulit ka jala badru iki pajba haba penkot ikani ka kubor ka balong kum ka jingbatai u Shillong Mail pen kan maw ka e ka bo kraw perkhat u melung susu tham ula pashan kumba handai kumta lawai na markari ngin long kawai Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya